Da ka jingthmu ban lum ïa ka fund na ka bynta ban noh synñiang sha ki khunswet, nangta ki longïing kiba duk kiba jynjar, bad kiba donkam eh ki jingïarap kiba don hapoh ka parish Mawlasnai, ka seng rangbah Mawlasnai Parish kan pynlong ïa ka gospel concert, ïa kaba la buh ban pynlong ha ka 18 tarik u Rymphang 2023, ha madan football Mawlasnai, ïa kaba yn sdang naduh ka por 4 baje janmiet. Haba ai jingkren, ki nongïalam jong ka seng rangbah Mawlasnai Parish ki la khot bad wer ïa ki paidbah ba kin wan ban sakhi ïa ki jingrwai bad ki jingtem jingput jong ki kynhun tem na nongbah Shillong kiba ka seng rangbah Mawlasnai Parish ki la pynbeit ba kin wan pynshongshit ha katei ka janmiet, kiba kynthup ïa ka kynhun tem Serenity Choir bad ka kynhun tem United for Christ. Khublei phi baroh, na ka liang jong ka seng rangbah Mawlasnai Parish, ngi don hangne i Bah Peter Thongni, ba dei i President jong ka seng rangbah jong Mawlasnai Parish ka jong ngi. Ngi pyntip sha phi bad ngi khot ngi wer sha phi haba ïadei na ka bynta ka jingthmu babha jong ka seng rangbah jong Mawlasnai Parish ka jong ngi, kaba ngi la thmu na ka bynta ban pynlong ïa ka gospel concert kaban sa long ha ka 18 tarik jong mynta u bnai hangne hapoh jong madan football Mawlasnai, kaban sa sdang naduh ka por 4 baje janmiet. Ha katei ka sngi, na ka liang jong ka seng rangbah ka la pynbeit bad ka la khot ïa ka Serenity Choir bad kumjuh ruh ka United for Christ na Shillong na ka bynta ban pynshit pynshngaiñ ïa katei ka gospel concert ka jong ngi. Ka jingthmu kaba ha khmat eh na ka liang jong ka seng rangbah kaba ngi pynlong ïa kane ka gospel concert ka long na ka bynta ban pynmih fund ba ngin ïarap kyrpang na ka bynta ki longïing kiba duk, ki khunswet bad kumjuh ruh ïa kiba duna ki dkhot met kiba don hapoh jong kane ka parish ka jong ngi. Te kumta na ka liang jong ngi kum ka seng rangbah, ngi khot ngi wer ïa phi baroh khoit ki paidbah khamtam na ka parish Mawlasnai ka jong ngi bad kumjuh ruh ki parish kiba marjan bad khamtam hi ruh na ka bynta ki paidbah kiban wan ban kyrshan lem ïa kane ka jingthmu babha jong ka seng rangbah ka jong ngi. Bad na ka liang jong ngi ka seng rangbah ngi don tang khyndiat, kata ka dei tang 30 tyngka marwei na ka bynta kito kiba wan na ka bynta ban pynshngaiñ lem ban pynshongshit lem na ka bynta katei ka gospel concert ka jong ngi. Te kumta na ka liang jong ngi sa shisien ngi khot ngi wer ïa phi da kaba sngewrit ba phin wan lem ban kyrshan lem ïa kane ka jingthmu babha jong ka seng rangbah jong ngi. Khublei shibun.